Haka arpway terik mentau benai kelalengkot arjar arpusan sekawai kesing san perthai hakini kejela ke Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit kelepen bena pa iki kerteng jengki khat sangut ki kertong ki banya airing ha ke election banjit thamai ki MDC ki ban mi khmat shek ying dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ke ban salong hau benai rempang menta kesnem arjar arpusan. Kini ki kertong ki lepin benah kini kesngi ki kentup yu ba Himanta Timung na kejirang constituency uba Manin Raja na Nongpok constituency uba Hoping Stone Marsharing na Mauti constituency uba Bright Starfield Kongwir na Umsning constituency uba Councillor Mukim na Maukenrau constituency uba Elvista Kharbudon na Langkerdam constituency uba Ebren Kongtha na Nongshken constituency uba Fairlock di Rengkasai na Nongthamai constituency uba Kinsai Borlingdo na Malki Laimkra constituency kakong Daniela Nonglait na Maulai constituency uba Lewis Janong Suting na Langrin constituency uba Dimandar Lingdo na Nongstoin constituency uba Dominic Walang na Rambarai Jerngam constituency bat uba Rollin Mausor na Maushinrut constituency. Ya ki kerteng jeng ini ki khat sangut ki kertong lapen bena di kinong yalang bahalor jong keseng BJP ha ke jing yalang ke belalong ha ke ni kenong ba shalong. Okay, the State Election Committee and as approved by the State President has finalized the following candidate of the Bharatiya Janata Party for the HWA District Council election 2025. So maybe this is the first list of the party, the candidate. One, Jirang will be Hemanta Timu. Two, Nongpok, Manin Raja. Three, Mahati, Hoping Stone Marsharing. Four, Umsning, Bright Starfield Kongwir. Seven, Maukenrau, Councillor Mukim. Eight, Langkerdam, Laikro, Elvistar Kharbudon. 10, Nongshken, Sri Ebren Kongtha. 16, Nongthamai, Fairlock di Rengkasai. 17, Malki Laimkra, Kinsai Bor Lingdo. 20, Maulai Srimati Daniela Nonglait. 26, Langrin Lewis Janong Suting. 27, Nongstoin Dimadar Lingdo. 28, Ramrai Jerngam Dominic Walang. 29, Maushinrut Roland Mausor. So these are the 14 candidates from the GHDC. For the GHDC, we have three names now. From 19, Jowai South, Heimon Mitre Pawa. 20, Muthlong Sokumpor, Manbha Lingdo. And 22, Musniang Rengat, Sambor Rambai. So these are the 17 candidates from our party for the elections. There are potential seats that we are working on, and we are having a positive note on it. Which are the potential seats that you're looking at? From Riboy districts, there are a few. From East Jante Hills, from Southwest Khasi Hills, we do have potential seats. From Shillong City, we do have. It is often seen that BJP, one, the notion of anti-Christian and all that, and another is that it hardly connects to the indigenous people. How is it that BJP this time has put up candidates? How do you comment on this? This is the first time actually the party is going all out to contest maximum seats in the district council, and I'm sure will be our participation will help to the party will be able to contribute in strengthening the foundation of the district councils. So that was we're looking forward if people choose our candidates. She's one of the election committee members. Kang ay play PT press igala yakan tentang sengi but kada di sengi ke bakrau baga Meghalaya kala celebrate ya ka jingda pesan pulai Islam kala tekum ka bijak pero vote ti ya ka jingla jong son kan Meghalaya da ka bangin ya observe lang ya kan sengi ke bayan kaman baga state Meghalaya kandahi ke state ka ba kiu syafran. Yes, kidon ki look up down hangne hangtan rai ngi deban long sakmat haki baro hai tekum ka BJP party ni krilim ti nang ne hi sakmat ba ka sensar ka khadar ka jing im bat ka jing long jing man ha nado kish dorbar snong
ki dorbar hima hado ka state hibar gawai hapo ka jingpai jama district council nang ne shakmat ki long bet ki babet ki bayaranti bat ki bala ban ai ka jing shakri ba bha nam ta ki pai ba te hot nagaliang ka party ru kumbang nila penslo mentai ki candidate ni kwilanti kai ba ki candidate ki jong hi ki treshitop bat ken ai ka jing shakri ka ba bha ka ba khoi nang ba ka district council ru kan wan ra ya kita gi leader dan ya kita gi nong yalam ki ba khoi ki bala ban ai ka jing shakri ka ba ki pai ba ngar pun kenong yalong jong ki seglong kami ngasgo batin tu ki pai ba batin pai khmat shangi shaka hakan ka election ka banwan maka habak kachbang ni pet khamtam ki long kami kidan be shadin ibon ha ki long ki party ba pher mujhe khamai la thi ki long kami ne ka seng BJP kala island but ne gets kebru ba bon ha ki kop chileng ki sem chiliang tangwa for election she pen song shet kajik pen song shet yang ki pai baru kala long I kembakan kan wan ra ka jura jupar hot ni kom ka party BJP ni kwa ba ka roi ka par kan wan ba youtube ki seng long kami ngin tre shakmat bangin la ban penur long ya kita ki ya kini ki jing jong ki pai ba khamtam ka jing jong ki long kami ki kop siliang ki sem siliang ladangi yo boleh ki candidate hangi ngengit scam ba ki ba ki ba mensuai ki mla bele ngasgo ba ni ki long kami ngin la ban tun rong lam yi ki jing khia jong ki pai ba ladi ki ai la chisin ban bot yang ni ha kali ke MDC thank you ki kintin ku blai shibon blai internet kat ban ni bat kham tam ru bat ki pai ba bat ki long kami bat ki ku chilian ki sem chilian ki kam ki ba kham kraw ki ba jing don kam ki ba hakmat ha ka ye dei bat ka ne ka district council kumba kalong kitip hi ba po dali ngi don hi ka po ka sarkar te lada ni ki berjongi ki job ki yo ni ka jing job te kalong ka pasuk bangi ni kren lan ni ban wala iki no ki kampung roi ha po kami ka state itu ni ketu ka pi ka ha bhede bakani ngila don ka po ka komiti jong ka manifesto te mentai kidang don kle de bia song ha ka sin ka ban kong but ngai sa la shine le sikit pendap ya ka manifesto te hang tu pin sa pau hi ki ek baka jing anglot ke jing thu ka ba khamat ka bangi kum ka BJP ngin wan ra ban bu hakmat poi pa ka tu kan sa pau shine ka lang ba ka manifesto jong Lisa aduk kan ba ki kertong jong pi kin job ha kan ka election pi ha ka jing shisha hi habangia ka habayale election hi baro ha ki ong ban job hi jing judan hi bulu ong ban yale election ban re mo ten le ha ke jing le pat te nyimla pat ban ong ki ni ba ni kam de ka song ka rai ke jong nga jong marui simet ke jong pai ba wo bun pai ba de ben ki pai ba ki jing trai ki ba ka sarkar BJP hi hagini ki suppose nam ki aya yanti mentangi la don ka third term ka jing la ban sanshar ko kari ki bon ki jing mentoy ki bala poish ki pai ba lemba ki scheme ki ba pher ba blai tingi kan men ba pai ba on ai sok handia ka jing sanya haki candidates jong ka party jungi kram bangin yo ban rung council ba kita ki jing mentoy ki ba wan nang te nolor ngila ban penetrate ha ki constituencies jong ka district council Rengi pit par ya ki pai ba ha po ka jela chungi ba ya ka BJP long kim pat pedang mau gempediang pinai ba ngidang sudak ke membership drive menekini ngidang dak ke organizational elections ki pai pa kila pediang nila yo ban register member verified members kuma more than 60,000 di nakitu ngila da verify kuma like ko hajar and ngila don ki active members kuma sanspa ti ngathai ka jing pediang hi ka party kala don ka sulong no ba ngimpat yo ban let ban penetrate nomor ba ngidang reorganize ladi nang ni sakmat ngathai pinsai ye ki kam ki ba ngin satrai marwa ki pai pa hi ki la sim hi ya ki jing arab ka ba ka BJP ka ai nam au ba kim pat pediang temu ba kini ki sipo kala snem ki la let bar hoi ki pai pa hi nadu na son hadu no kendong ki sim lut hi ya ki jing arab ka ba ka ai
te kasulong tangka wei ka ba ngingim podio e kalapat ya ka bangil yetu ban percaya ki bakini ki skim baro kilong de na gijing wan da gijing rap jongka sarkar ujung mudi te kam tam na phile hakino kendong lu habangile hakino kendong bun sin ngi keli manu ba ai kani ki mudi manu ba ai pan khana mudi manu ba ai kita kitip hi ba manu ba ai te sulong ba ngimpor la ban organize bahaya ka parti te ngi samba mentangi dan sudah ban organize ka parti te nang ba kin nang ni sakmat ngi salek ban persai pat sagi pai ba kini balok kilong ki ba ngi ka parti na ka Delhi Prime Minister uhai ki jingarap lumta ki jington kam joki pai ba baro klempek siliang lau de u lum la nu them la de u ba kumlu klempek siliang ini nu ai baro